Kalau pengendit ya ke HYC mau that Raishan Circle ban Syam ba udrok ulayo rung hapo kathan mau that Raishan East and West Kasih Hills District. Hakatma persya ya udrok kaseng HYC hakamiet jong kasngi sajan ke badai ke arpau tarik naitung arja arpusau hapo ka jinglam u president kaseng HYC mau that Raishan Circle usamla shimbor langrin ringkat kidukhan kilayo ban kurup drok bat tharnya injek na uwei usamla kathan mau that Raishan. Kani ke jingyo ban kurup drok ke HYC ke ringkat lang ke jing trilang mat ki bahayeng jong te usamla ubala kerni ha udrok. Hadian bakila yo ban kurup na kaliang keseng HYC kala thang ingkong khat sendan yo udrok mat ki tharnya injek. Keseng kala yo ban ya selok bat ki bahayeng hasem bat yo te usamla bat ban ya rapru ya ketika yeng kasem ban Pak Sumarno ya te usamla Sharihab Center. Liang jami kom ka New Trap Youth Council mau Raishan Circle menta ka sitang mit jong ka si sejan ni dap da ka jing smusi sikadai ban yo ya ne ka khubor hagba hakin kisi ki por pladap ni la persang hi hak jingyai anti jong ka HYC na kamta ban yakhun thma persya yu drop haki banta ba pher haki district ba pher jong ka jalam ni kalya te hakini ki sini ki pladap ni la persang hi ban pej ban wat ban pej ngor khamtam hapo kadong ka thai motheration bat ka district Eastern West hi bor koi hanrei ngimlap ba ki samla jong ka district ki ngop ya uni jingdi basniu bulong nongsin jong ka jaj padreu ki jongi bat khamtam ya ki khun samla jong ka beriu New Trap hanrei menta kamit se ka de ka mit ka bapan kendit yangi kum ki noilam jong ka HYC mau Raishan Circle ka wei ki circle ki bahab po ka Eastern West Kasing District ba lengba ka jingyo jingtep bat ka ji trilang jong ki bahing hasam jong wei ki samla jong ka dong ka thai mau Raishan ubala ngop ha uni jingdi ubasniu udrok ubalong jingsniu wasarkai haduk kata-kata ya ke jing em ke jongi ti lengba ke jing trilang jong ki bahing hasam ke jong u rengkat mengikum ki noilam jong ka seng bat mengi ki dekhot bat ki nong kitkam ki bahkmat jong ka New Trap Youth Council jong ka mau Raishan Circle kum juru ki dekhot jong ka HYC Northwest bodon lang bat ni nepor nilayo ya ban kini no ya ki sirin bat drop na way na ki samla jong kadong ka than mau Raishan te let's say kadai ka ai ka ba snow kendit na marginang perkhat ba ka Eastern West Kasih District bat kadong ka than mau Raishan ngim khmi lenti ba udrok ulawan yu kejat hanrei menta kamit let's say kadai ka khubor ka ba pen kendit ya ki paj ba nong sunong jong mau Raishan bat jong ka Eastern West Kasih District ki nong ba kum ka mairang kensi bat ki wei pat ki snong ba kham he apo ka district ni ngim poi perkhat ba uni udrok la rung apo ki kani ka district Eastern West hanrei ka ba snosi ka long ba nagaliang ka jongi kum ka sengi lap ba pleng hapo ka dong ka thang mau Raishan bat ka district Eastern West uni udrok mata ularung hadin bangi liyo ban kani nila thang bat ni pha kani ka khubor pat saka sarkar khamtam ka police department ba omdei ban le kamkai lani omdei ban thengsting ya ka jingma jong ni drop ni bana ho hapo East Kasih District hapo West Kasih District bat ki bantai ki ba pher jong district ka jingjelai jong ni drop ka sarkai haduk kata-kata balengba ka jingyai inti jong ka seng nilalap sibun ki jaka ki ba uni drop ni sarkai ti kani ka dei ka sin ka banengkong ka maong ba hapo ka dong ka thai mau Raishan ka badai jong Eastern West nilap bau pleng uni drop uli yuk kejat menta ti namar kata nagaliang jong ikum ka seng ni khlem song thai ban yakhun uni drop ban nang ni sakmat ni nang yai budin ban penti kena bagi sama jong ka dong ka thai kinom dei ban ngop haunu jing sneu
te hakijuk ko por nagalang jungi kum kaseng ni kerpat yaki noilam chnong ba phar ki badon hapok motorization ba ke district Eastern West ki borok wei bangin long ki ba husiar bangin long ki ba pek parman ki noilam chnong ki senglong mi ki VDP ki sengsamla ki ba phar ni don kam ya ke jitre lang de jongphi namar khalam ke jitre lang de jongphi nagalang jungi kum ke HVC ke dei tang ke wei ne ki kan hun seng ki ban yarap nagamta ban pendujat ya udrok handai ka bor ka bah khrau e ka song haki bor jong ka an bat kerpang e khamtam haki bor chnong ki ba ki ham ban sim ke jiki khli nagamta ban penti kana bo udrok dei ban wanrung hapo kidong ki than ki jongi tiken tang yawai nagalang jongi kum kaseng ni kerpat ya ka police department khamtam ka police jong Eastern West Kazakh district baka dei ban pek parman ya ka yat ke yang nomor kumbangi nila persang ban keli no samla bala ngop hakan ke jingdi ka ba laki snam te nagalang jong u yathu ba ki don ki brew ki ba penon kam yu drok bat ki ba di yu drok ba uyo lengba jongki ti nagalang jongi kum kasang nang buddin nang sakmat bat ni kerpat ya ka police department bakadai ban pekngor ban check khamtami kali ki ba ya ki ba yang khnang ba in panti kana ben ngila ban rat ding khong ya ka jings new jong drop tang hapo kana ka dong ka thai motorization ki Eastern West re hapo ka jelahi borok ka we tang hadin ka jings no thu lang ka jing ya thu jingmut bat ki bahing sam jong samla mila sim ya karai rengkat ka jing ya smutu jingmut bat ka jing sam ba hagane ka tayo ka banwan kata kala bandai ha ka sini baar nginyo ban sumar ban sim no yono samla jong ka dong motorization ban lek pha sumar chapo rehab center ti kata ka dei nagalang jongi kum kaseng